Ngipling sabay pisha u Chanel puli kubor ngap sipang. Kimat kibakongsan na unong san hima. Nadu menta hadu arfeu tarik jiliu on kang ya ki school. Klat san ngot ha East Khasi Hills but Southwest Khasi Hills. Kit ka kendau ya ka kmi ka badang syat jing syat laj im gi kun. Batut ka kendau klat sau ngot na ka ju ka ying ha laj larem. Sirta jing im ha potok ngat bo penyap briu. Kiu ka jing don ki bayo kobit khat kendai kambun ki kena skul. Keno badon kti ujon bat jing i na kuliang ban penpoy ya khatbai ngut ki nong Bangladesh. Julor ka surok ba National Highway ka Bahnriu no ka kalirit syapo surok rong sa katrok khat arsyaka. Syong siir ki shnong na ka jing Shlei kawa Myntdu. Ha ki Regional Committee la bensyat ban pek ngor lang namar ka jing lensyop kamariang. Kat no sin pin ye no na kaju kaseng ong uba pendap ya uba adalbat. Kajing long Presiden jonga katkum ka siti na ka ECI ong uba adalbat. Tang kawai ka karkhana omla penyat kumno ban penyat ya ka jela kentho uba titos ya ka sorkar. Weng shua kinong tre ka MCCL ya ka jing yakhi on up ya ka jing mi na ka jing yakren bat ka sorkar. Dua lut kisurok bat kijing te sorgar. Unong san hima. Syong siir kisnong na kajing Shlei kawa Myntdu. Amrarem jiliu khandriu terik. Kisnong gibadon syarum kawa Myntdu kiba kentop ya kasnong karkhana pasadwar ha West Janji Hills bat kaborkhat ha East Janji Hills kilahaban im hapdeng gajing siir namar ka kalapoy syadu ying sa jong kinong chong snong hadin ba kawa Myntdu kala Shlei bat dap smam. Lada Shlei kawa Myntdu kadon gajing kta kababun ya kinong chong snong kamtam. Kamtam kitu kiba syong ying harut surok namar kajing kiu kunsan ka kapensniu bat penjot ya kijing don jing em bat kijing thong jing tep baro kat kaba ka kayat lenti. Don ru kinong chong snong kibam ju yo tia ha kate kapor miet tang syuan poi kapor ayam liur bat ya kitier kitar ha ban lumban lang. Nalor kata kinong chong snong kin pendan kam ya kiling ha kakit kaba ha kalek kawan bat ban lek tre lekta. Lada kidu ya kiling kamut kinong syong snong kiladu ya gajakpo. Sa kawi gajing kabakam kta bhai kinong syong snong kadei kajing don kilai teli ki wa rit kawai ka amlati kawai pade ka amso kercho bat sa kawai pade ka mara. Kini kiwa kimdon jingking bat tangshu poi uslap kini kiwa baro kitut bat yat lenti nalor surok kabakta ya ka yat kayeng kibriu bat kikali. Presiden ka HYC War Jantia Circle uyo dahon ki sila ulah kentu ya ka sorkar jela bat ya umutri badai pek ya ka Disaster Management bat ya ka District Disaster Management Authority bakin ajing rap ya kini kisnong kiba mat ya kum gini gijing Sakawai pada khubor klat saungot sipara hanong spong basya ban hakatwa Shillong khandriu trik ujun saungot ki mensimbriu kiladu ha kajingsya ban ha kajingtwa ka khandeu ya ka ying jongki ha laj larem nong spong kaba hab ha mau plang sianari block East Janji Hills. Kani ka jiamenta kasngi ha kapot spelbaji mstep katba kidang ysyong hapo iyeng.
kiba klat kidei kiba latip kerteng kum wan lambiang khar mandai khandai snem ban lumlang khar mandai ndew snem ribahalin khar mandai sau snem bat iwei I dap hilari khar mandai prasnem iba klat ha soyong CHC. Kadba ukpa jongki uba next tan lang jerwa bat ukhon jong uban teilang khar mandai khat asnem kilaman saljur bat kidang sya sumar hamoplang CHC. Kumbala yoi kane kajingjia kadai namar ba ka khendau kalawan hap bat jenrat ya kaying jongki hadu ba kalapra. Lasu ba baga jinghap ka khendau kadai namar ka jingther u labba ha kineki khendet sngi hadu baga khendau kala sunjor bat hapsundon ban late rat ya kate kaying. Sakani ga wei pade khubor klat kalong kemi laj im ki khon hajashir barat katwa makruat khandriu trek jiliu kawai kalong kemi kaladu ya la kajing im na kajing rat katwa ya kaying sa jongka hakashinong jashir ha Southwest Khasi Hills District katba arngot ki khon bat ulok kilalaj im kate kalong kemi kabala klat latip kerteng kum kakong Hill Centenary Marwing kaba absus nem garta kalaye no ya ki arngot ki khon I afi dari Marwing nriusnem bat I nafi Marwing sausnem bat ukurim jongka uba arjun marthong. Katkum kajing yatu jong ki katogat ni ki baha yeng bat para marjan jong kasinong jasier. Kani kajing jia kala jia mensngi ha kapor kumbakhat arbaje duna ai mensngi. Layatu ba haswa banjia kani kajing jia hakatai kalong kemi. Kalayo I ba kadang syuwan na kajing lek tong do na kawa rilang jasier. Bat hadian kata ki bahayeng bat ki para snong kilayo sngew ya gajing sawa la kumba tiet uperthat. La danru ki katogat ne ki bayo I ya kate gajing tua khendeu katba ki dang don syabar kayeng katba ki dang petkai ya gajing juor palat jong slap. Hadian ba kilayo sngew kensan ya gajing tua kabajam ha kate gajaka kilalet marmar ban lek pet bat kilalap ba kayeng jong kate kalong kemi kam don syu kalasya rong no ha ka khendeu ka batwa. Kumta kila pertabriu ban yarap yaka henrei hadien siteng kentai ai layo ban sei ya kate ka met jongka kabala sakut no hapok khendeu bat marmar la penkit no sya ka CHC mau kruat bat ban yo ya gajing sumar henrei kabasongsi hadien katokan ne por andala poi hagjaka sumar kanik long kemi kalaklat no. Sa siwat menta ngila poi sekbekut jong u pule kebos ngap sipang. Di ublen kurkui pibaro nangyay kersyan yangi. Kubale sibun.